Hapring gajing snow shapting hadin gajing ther namding gisipai India ya khandai tadi ki kitem le no kibadan hapo Pakistan bat ki Jaka ke Kashmir bala kurup de kate ri pa marjan haga steps nya nyo tarik jemang arajar arpusan ke India TV haga no pai sngi ka pra tarik jemang arajar arpusan kala pelat ya ka kaipot ba ka anti missile air defense system kari India kala yo ban siat yo namding wala siat na Pakistan haga por steps nya kat kum gijing tip ki babnya ala ong botew namding melawan her ha kapor shibaji san minute min step bala antat ban penha ha jethual kabadan lai 4 kilometer na khapot ka Pakistan bat Punjab kilin khot ling khai ba prano tew namding kila ha ba kaleng ka te ka snong kata kitnom yeng bat wew ling khot ubahan rew phut ulaha ha ka we ka jakarem naga jingyo asiat no ha ki benta ba kenjang hasun tang ka benta badan ha kate ka jakarep ka julor malumala bat pelat pat ya ka jing julor ka bala ban kata ya kate ka snong hagawai pat kalyang khat laingut ki brew ha punch kila do e la ka jing em bat san pukundai ngut kila mensaw na ka jing siat ka Pakistan ki benta jong line of control ong ka korwo na ka tanat ki kampo yeng kajing ther bom de kisipai Pakistan galawan kum kajing pen ibor persha ya kajing ther namding kisipai India ya khandai tri ki temle no kebran hapo Pakistan bat ke Jaka Kashmir bala kurup de ka Pakistan laong bagi kisipai Pakistan kila siat pensrai ki snong khaput na do kamir arpusan bat arpun re tarik yong arajar arpusan kata hadin kajing jia sya siat yap ki arpun re ngut ki bre pahalgam de ki le no lashkar e taiba ha no phai sngi ka arpo artrik yong arajar arpusan ya ka baga India ka keno bakala kershan dakari Pakistan naga jingyo abor halakakti ki shipa India kila pentrai kam ni ka operation sindur ka step sunya nyo tarik ujemang arajar arpusan bat her namding ni ki khandai tri ki temle no jong ka Jaish e Muhammad Lashkar e Taiba bat Hizbul Mujahideen ha ka bapalat nyo phongut ki le no kila yam देखो देख दिखी दिखा वो देख देखो देख दिखी दिखा वो देख Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha kam kta ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya